Kasinong maurengkang kadai kawai na pedeng kiwai pat kasinong ki bahap apo ka hima khat arlengdo Haribhoi district. Kalong kasinong ka baitanat bat kabalong Sharinglum. Kinong sengsenong hakane kasinong ki babun hi kidai kinong rep hakilengkha rep jongki bat ki pendap penbiang ya ka jingim baman kasngi lengba ki kam rep jongki. Kane kasinong kadon kumba khat henriu kilometer ye na kasor nong po ka bahap yait lengba ka yo nong po. Hakane kasinong kaladon kawai ke kenhun jong kilong kemi ke balabu kerteng kum ke hima khatar lengdo weaving handloom and handicraft union maurengkang. Hakane ke grup kidon kumba khat prangut kidkhot ki bala tresit rem na ke benta kane ke kenhun ke balong hapo ke jingilam jong ke kong Monica lengdo kum ke presiden bat ke kong Melinda lengdo kum ke secretary. Hakane ke kenhun kidon ru ki samla kente ki bala presyang ban but ya ki jing trikam jong kane ke kenhun ke bapen mi ya ki jan ki balong kiriam tenrai jong ke hima khat arleng do. Kat kum ke jinglum jingtip kine ki dekhot ki jutrei man kasi ha kene ke kam thanjan bat teng teng ha ki ayom shiat pat ki julai trei shala ki bri ha ke porman step bat janmit bat ha ki por mas ngipat ki wan thanjan ha kene ke ying ke balasina kerpang na ke banta ban thanjan ke balasina hi da kene kenhun na ke banta ban penlong ya ke jaka thanjan bat jaka hikai ya ki bedang wan rung thmai. Kene ke ying kadai ke balasina dagi sit batlatap dau pelang bat kalong ru ke bapengat hadu kata-kata ban syong tengen na ke jingthang jong kesngi. Baro kitiar kitar ki bala penon kam hak bathany ba wet nadu ke wirong ke thir ksai bat kiwei lale hi dagi dikhot jong kene ke kenhun dag ba penon kam dagi mar ki bami na kene ke senong hi. Nakapor syakapor kene ke kenhun ke ju persyang ban lech sim benta syaki exhibition bat ki festival ki baju penlong hakeleng ki benta jong ke distrik bat kum juru syaki pat ki benta jong ke jela. Ha kene ke sngi nakaliang jong ke hima khat ar lengdo weaving handloom and handicraft union kila peni ye ki jan ki bagi than tak ba penphong ye ki khun samla kan thei bat ki senrang. Na kene ke kam ke bagi tre kila penpau bakila ban kersan ye ke jingdon kam jong ke ying kasem jongki ki judiru ya kini ki jan kat kum ke jinghe jingret ki jan bat kum juru kat kum ke jingkwa ban penwandur ya ki design. Ha kane kasngi kane kasenong kala penchong shit da ke jingshat bat ke jingrawai tenrai. Lapan iru ya ke riam tenrai rengkat ke jingshat tenrai jongki. Hadin kum malai kenta AA ban kaliang jong Haribhoi news ngila don ha kane kasenong da ke jingso komen lawan poi upaim wan prangs im nongshai ubade usirdar jong kanong po sidarship rengkat ki menteri uba stoin singkli bat katto kanengut kirurong ba ki balawan senran lang yeu ban ai mensim susu ya kenhun jong Haribhoi news ban le ki kam babahan nak menta kadong Haribhoi borok gawai. Kuplay pi baro kerten jongai ba sansela ngara wan nak Haribhoi news hakane ka senong maurengkang ka ba hap hapo ka hima khat arlingdo leadership te hangne ngiwan hakane ka senong ka jing tmul na kaleng ka jungi kalong bangin wan ban pej ya ka ye ki jing thain ki jing wet jong ki nong senong hangne kum ki jan kum ki tiar ki babon jat ki don kum ki kriya ki brokhoi te ale mentang ni pej satai ke e ba ki na kane ka senong ki le ki ni ki kam hangne menta don badi secretary jongka weaving handloom and handcraft union dia tong ni kwa hi batin ai ya introduction jongki ane kapo kapten jonga dai melon dalam dua maka dengan society jumli ka handloom and weaving and handicraft union kabahila sedang mentan la license di nalor kani ka kam thain barsna jisna ke e ka kam ka bapi le treman kasni nalor kini kam di bangi thain ni sna jisna inteng hadang like por ni like bentresa ka balik kumban like kusetron ban like rap kan saban rap raps in hatu gini kitiar ki bapi thain barsna pi pendong kam meladene pide sayo ne pi salam sikini jata habis ada ibat kini kitiar ki bangi than don ki bangi penot kam hala deru bat don ke bangi ki bangi de ni di shabar ha kani ka area jumi ha ka ni ka porat nong londo ka bangi ni penot kam kini ki jan ki bangi than bat kitiar ngi la bandi sayo syahat bat kini ki jan ru ngi la bandi shabar nomor don bun ki bawan ordari kini ki jan ki bangi than ngene ka society jumi pokoknya laju khai kini ki jan nomor don ki bala on page kini ki jingthan jumi hangne kumna na bang keluar kidon ki bal bang page kum tangi habar ki order nak thi la pha ki kini ki jang ki bang than hatu kidon em kaying thanjan la jong
Haduk mentah 74 dan. Hatu pijulation bentar na em haki exhibition Mula persyang balik cuma mentala arsen lesin membaca diwan inden baca shalom. te hatu pijuyo na em ki kenja training workshop ki bapelong de kinu ki kenhon. Hai bede begini ki campaign ki kamsna. Habis ada ibat ki jin country tinggi pat yo. Henry habis ada ibat kajin wi ya kiksai pen keladur ya kelarong ya kiksai tinggi lah yo. Ni pat yo ya kajaka than ka bang than Henry ni shina da kan ka yin trap kan ka yin klang ka bang ya pelut da kanong si ben shina kan ka yin jaka than jungi ka ba da ka jin ya trailang jungi baru da ka society hi bro ka. Kakateng juga ada keresial lendo, ada event yang membar jongka hima khat anang lendo Women and Handloom Union. Te ini gede gican juga ceritanya man kasih man kapor hani hapo ka union juga ne hani hapo ka grup society ka ba ya hani hapo chnong. Ada keteng juga ada Clintina dan ada iwe na inimbar jong kane kahina arlindo wedding ya arlindo. Ate gara pong aknes lengdo tingi sekhan be kumni hi man kasni man kapor ting pangsat ne ting rendian ne baju ting empat rendi ting chat be do ki slading jong kane kamariang chujo be na klafi Kan asnem la AP Women. menga kan rupau la tam no le Tam. Kan asnem la than chan phe. nang du khana la thai Nandu kana than chan phe. Te ki kon su bi e hima ba hikai pi ban than chan phe. Thanh kini kon ya thanh do ya happy kai ngi hajin barobar ki dekat nang tang ar lai jakat don ye Kerjang jangan gede di kong Monica lengdo. Kalau ngade ke presiden jong kenega union jengi ne. Kene baru koi gede gi union jengi tengi awan thainlut leman kasi gitu di bakram tre gi ba ye khan barit nang gitu gi ba marli skur bro jon thang gi hani. Koton deba marnang gi boleh lamthir gitu kena ke bejariap gi beja le chalum chawa dengan pen terlit bunga gani kecing hani pen terlit ngahagani deso lera bagi lera gini konsum langkat sebelai bawan gi habelai ka meeting dia snap meeting apat ki tirp saya apat ki dela suk di beli langkat sebelai bawan habelai rap rop nanti untuk ya tir ki deso penlang usai deso tanya hani hapo jing bibi hani Kiju yelam nem ya kan kanhon ban lek chim benda se ki exhibition ki competition atau ki program show ki chaka. Ni lek hinga ju ya lam hi ban lek si exhibition lan ne ha ki kenja training lan ne ha ki no ki kam ki ba ni tiap ni ju ya lek hi tiang jenga de I gong jelita magri kong aja cu thanyi di cai berabor ngaja cu kelang di sai berabor man kesing ngelong inungkar jong kanika grup union kon meskipun menai pelapen I gitu jing thanjain kumno pithan gi jangi baru khoi ge company sai na dong sedong te mentapat na kalian rungi ngi kwa hi bapin pen I kum kino gi jan be ju thai Oh ni lah men put ijan gi bangi thanyi kane kade ga panpo kane kade ga tasar ka bangi thanyi haba ki le shat
Kidon cibun ki syat kum ki syat masti syat wat syat rak kentei syat dong dong ga syat ngu ni pedut kam na kini ki jang ki bangi than hi hang ni pat kini ki jang ki bangi than kini pat ki bagi kini ki samla kentei ki syat pedut kam ha ba ki le syat kum ga jing syat rak kentei ka ba ki khot ka ta syat lukmi ka ba kini ki kentei ki syat bat kiriam ni kini kiriam ki ba da iku iting ke pen I tenat penwandur ya ka long yang kum ke khun samla ka ni ka than ka dong ka jumi han ne pat la poisa ka ne pat ka de ka jang ka bangi than nila ban pen kelas ki sha ka jing sem namar ba ki khna samla menta kim da pendeng kam shu jing pin don ki ba kwa ban pin ye ki jing pin rei ki kwa ru ban sem ni ki jan sem na ta ka daw ni la ban pen kala ban than chi jing sem ban le ha ki do ki no ki design da ka bangi than ha ki ne ki jaka ki ba ni shi than ha ka ni ka society jumi ne u sai ru u de da u sai u bangi than bangi thir hi da u kan phat u bangi khot u kan phat u bangi thir ha u tukura ta hadin kata pat insa than ye ki ne ki jang sem hang ne pat ki don kini kilung kini ki ba ki perut kam kini ki jan pin ki jan taba ki jan spongkli kacur ka ba kapor ba ki rep ki perut kam kini ki ijan ndei ba ki perut kam ki tiar ba thit na yo ndrei ki da perut kam hi da kini ki jan pin ki jan taba ki ba ki ju le rep shklang shatap salam khan shar sai na de ka perthai bin pa mar ba ngilat ni ki khon samla ni kwa ban pen I kala ka jong ka sap ka tanrai bat ban pen wandur ha ka riam ka bek te ha ka ni ka jing pan ka bangi te ladon bon ki disan ki ba nilam than pen wandur ki te ki don ki hala ki jong ki disan ki bangi khot ki khmat ka ni ka de ka khmat lang do he ka bangi la than ha ki ni ki rukom than bat ka ni ka khmat ni ong khmat de khmat pit ka bangi la than kumlo ban pen wandur ha ka bangi penut kami kini ki jan ki bangi syat kum ka jite sungkai ka bangi khot ka jang pan kani ka de ka jang pin yong kani ka de ka khmat do he kani ka de khmat themplek ka ba ni than ye kani ka jang pin ha ka por bangi pen pin kong ye kani ka jang pin ha ka khun kan thei na ka ta ka daw ni than ye kani ka yang neng khmat bangi khot khmat themplek te kong kumba phi batai ye kini ki kumba phila pen I ye kini ki jing riam ki jing bet phi ong ba kini ki de ki riam ki ba ki ba sai penong kam ro ki jing shat ki bro te hatu kong phila ne mun pen I ki ta ki jing shat khniat dingi ho yi la namar ba hakani ka si ka bangi la mang kerpang ban shat bat kemen hakani ka jaka ka bangi la bu te phila ban yo I namar ba kila menta kum ne hikin sedang ban shat te menta ngin isi sendon ne ka jing shat jong kini ki nong riam ki nong bet hang ne long ba ye kini ki jan ki ba ki la than da kini ka union
nya arangut langut tre kampuni Kami mesti kata tahu. Kami mesti. Kami mesti. Ai cái sinh lại đinh được phá. Không cái ta được chọn sinh chút vậy. Tentang nyawai ke dengan port kementah, ai kulai yo cermat, ya kena ke program ke jumlah port ke batang sepong yo bat senong, ai kulai ya menteri, ai kulai ya ke long kemi ke port kena senong, di long san mansan, long bat senong nong tumur, bat na ai kulai ru ya nong tanjan barok ke pernah ke hima ke ando, weaving and handloom and handicraft union, kabalai telun, bat na aku kodok dalam tajong pi. Bat kepang ruk ngai kublai ya di media jungi dan hone ba rejit kundet bat chan chela ki wan na ka di news ban ra ya kena board ban pentip ska perthai ba ha ka it ka hima jungi kinang don ki kita rai nadu ka than ka wet kumju ru ban ra ya ka ti grustur kata hadu ka ba ni pen spong wa snong ke kublai shibuni pi barok kublai don kat lembat ni bat ngin sikenduk na ki por ringa kejing kepat tu nga tongin nang yang telang bat tunjuk pakai it ka hima jungi kan pelong ye ka penek larti jungka habanai march te kejing pen krek kan dang don hi naka naginong kanjan naka conclusion kin sa ajing tep te kejing aware ka junga kalong ba mano ban sakhi ka perthai bangidei khara omdai mano ro dei mangap mapi te kejing kepat tu junga kalong ta balala klem mapi ikun ki haja mangabot menteri arnut de marla le jj de merre kejing ai mesim jong pi ka pelong ya menteri ka it ka hima nilon lain menteri bat manga bat kunjuk ka tuni ki mansan ke jungi kilongsan ya ka bangin petun merpernora ai ka dur ko itna ka it ka hima jungi bat kunjuk ka jing phang ka jing sliang ka jungi banwan ra pat ya ka bladu no bat kata kadai ka jing long sim ha ka hima ka jungi ni terpat nam ta jong pi nam ta jungi bat ka jing telang ka jong pi ngin pon dur sin pat bangin de ban sorong ro ba ka ribhoi di borok kawai kayo ya ka syuki nam tak setia dei ka jing kam ka jong pi om dei kiwi pat om dei mangabot menteri dei ka it ka hima ya trei bat ye pendem ha ka jing duai bangi job ya ka jing le ha ka bae wat la ka honor ke kulai sibuni pi borok ya ka ni ka jing telang ka jong pi bat ka jing khat jing wa jong tong ni telang mo pon dur sin pat ya ka it ka hima ka jong Dekat ni gila poin syaka pakut jongka program ko pamanta kasi ngini kendu biang pat tak lagi program ki panbut ke bonra lengba jong Riboy News hang ne don manga ba shan sela bat i cameraman i ba Richard Kendai na Riboy News